Nringut ki khna ile kai commercial art jong Muay Thai Association of Meghalaya kilasa jit ban le isimenta sa Kalimpong Yakob Muay Thai World Championship Youth and Senior Kabanlong ha Phuket jong kari Thailand kinong ilam ka association hapo kejilam jong ba Angeleson President Baduba Pensuk Sumer u international referee rengkat kini ki khna kilawan bani kendu yu menteri badi khmi yak tanat ile kai sarkar jela ba bante dor lingdo ban pensngo ha u ye ki jinge kendu jinge jengki khamtam nak banta ban yo jingkersan nak sarkar jela nakaliang ba bante dor lingdo ulawon pau ba kacing sokman ba kiwan ban pensngau ye kijinge bat ki ong ba kini khindiat singi banwan kidei banan mi biang sha urengkat kijing khan jing dia bat ki tiar jingdon kam nak banta ka jingnut jingsap baro panyo ekran pat bat ki ofsar katan ilakai kum kani ka por ka mentali kiwan kande burom ya ka jela ka jogi ba ndrengo ki khna in yo percent ya ka state bat komju ya ka ni india hai ko ai manila kai je kani ka jingle kai mo ka ban no po Thailand kan te kumba pi lawan mi kune pada next camp ba nakalian ka jom pi baro la ya penbet la ya fresh top but nakarai ka bahatam kalau bangin ya penbaik ni nekran abren pi official jom ka assistant ka jom pi banga bagi department ni penbet tak menungin aban ya peniat dan penolong ini dekat menginjaukan haji rajai. Kata kata ibu dekat. Mereka ni kejinguan kenduk, joki kita tambah ni kenduk bersnow. Bagi ni kena cuma kalau saja kan ni. Yarap lah. Ingin idon kambing yang mungkin baik nama ni. Ada jemput. Tapi suatu mo kan no kejingut. Nak bentar iwe balik. Syati. Kenang bangin perhat nak no kelat inti nomor kelas suatu. Departemen kejogi ngirap ya baru ai jingla kai mendai tang ong ngirap tang masalah ngirap athletics baru jingla kai ba sport department tu dei pai ida sarkar jela kuat ngirap ni baru tentang ikut sempat juga lada sarkar pamla menyerap menyatu endong ke judo jukermen ikut sempat juga jadi na tang syamrut menyerap ringan kepat dipimpan bagai ke badan kamtam kalau ke citra bagai ke ta ke badan kamtam ke dei ke jingele ke jikun ba Inda tracy tom siya panonra kenal bro. Jadi yang kesam kejoki. Yang state tadi hari. Kita start bahkan ni kan macam asli maka ketika ke idon Jerman nak belum potensial ada tata. Dia ikut sama lagi jom. Ini betul betul sam. Sama orang ini mencoba judon kini tournament di bawah yo 20% mo. Nak state siapa lagi we state Shawi bagari dari mental sedang bun kini tournament bagi ini berlah. Idon kinong elam kum jogi ba ai belilah pinti bio kena cumi manjo ban leit la ka seba te galong sia ka bulong ten renga kwa banong yupi ndai tamba ang bagi sukumen mengi oleh cabar pa ndai pihak ban tresitom lei ba ki di bobon di jingla ka di present ya state ke jongi Guwahati la ni Shawai pat ki state ni bagi yo medal kam tam ni ka kamela kai machala sekarang dia peri machala semua ki hijau ki boxing Muay Thai lagi iba kata kasam pang kedan pala. Tekini ki bentar ki bapio ban expose di demo ban pergi nang bapio ban yo ban yang apa ki rensan ki bakam he. Tidor kam ini ki iba. Hoi. Bajinut kada dengan wat bila tinti kudo menyerang ki nama ni kwa sisya kalian ka. Government mengenang le ba pentir ka kai. Ki khna ki blasa jit ki kentup yo penne bor milem ngam ki ba hapo 1,000 kilo umai Tyson jenong pang ki ba hapo 10 kilo Andrew Maring u ba hapo khandrus nam 10 kilo u event star nong spung ki ba hapo khandriu khannyos nam ki arngut pat ki kentup ki khna kan thai ka Mary Christine Riang ka ba hapo khat ars nam ka badairu haka kedet life fulai kilo bat ka phiba shisha kharmuti ka ba hapo 1,000 kilo senior woman ilai under 23 Nakaliam Slomel kurwa ka atiar layo banyakran bat kini kikna kata ya ka samla phiba shisha kharmuti bat Mary Christine Riang kilai thu ba kani gjile kai Muay Thai ka dei gjile kai bodan buram bat ka pen kala long yiki ban penyeso syakatai ka kanhun ka Muay Thai ka dei ka martial arts ka bangas tenat nga itenat untuk mensyuati ngapet ya ka nga itenat ba ka rukom le kai kalong it's very disciplined type te ngai kendu isa ibatai isa phangka kani ka martial arts te kalong kabangas tunat ba ban kwa ban join kapan light ru yang ana ki ba snio kapan light nin ko ngasi long
orang kata dan haki ngabam iki bomde ban bam kalong ka kata nadu bangal kai martial arts ngalas tang kian lut na baro te ka pelat jangan naik iki bas niu ken nadu be hikai isale kalong ngastenat mo ban le kai ban yu hadu mentaru bat kini ke jing le kai junga ngala ya le kai la lais na menta te ngala jule present ya ka Meghalaya hapo ka national bangi la jia yo medal na menta ka Meghalaya but menta ngimut ban le kai na menta ka Muay Thai World Championship ka banlong ha Phuket hapo Thailand but kani kadika sin ka banangkong chunga bangan ni le kai na menta kan kanika tournament but ngadap daga jingkemen ka ba jingkemen ka shisha bangan yo ban represent ya ke India hapo ka World Championship but kalong ru ka ba ke ka ba long ka ba dap daga jingkemen sudah nomor bang long ka kani ka sports long impaju kamdon mo banin le ka ya ka World Championship tingi dang ni kermen hi ka ba bangin dalit menta hakani bangin yo ban ra ya ka jingjob ngin wanra ya ka bangila trishtom rosh kata ka ba isa ila ayangi ngin pen ngin perform chati but kanlong du ka ba ka jing aingu jong ka jing kurkhu jong play track rat ka ba ni la ban poisha kan ka thong kabangi nayeng ru kalong gajing bagi support yang aru nayeng henreite kalong ka bajinjar mo ban yo ban ne kan lo ban ngi de na kalong yeng ki badong ngimde na ki ba biang ba bet phi te tangkata hi nga sngongu ya isaru ba ila kentiu ngi saprang bangin ya pesang ban ayak ka bang ni dan mangi kajing ka bang isam kadeka ka sponsorship financial sponsorship ki bang dan kum ki khna na mangi di na kilong yeng ki bam da na kilong yeng ki badong te kajinjar ke ni ru na ma ting ting happen lut mo ting kam dap ka yu te kata ka jing yele kai kadeka ka bat sisin bangi la ka le kai martial arts te kade ka batafi ya kata ngi suthu hi kata mo te ringi apa sang ben ni trishtom bangin poisa ka tu ka thong bangin la bangin wara ya ka nam ga jing la adu mo ngala simbenta ka state ka national but ki dan ki martial arts ru bangala le kai ring shamba ka Muay Thai de ka we ka martial arts ka bangada stanat tamte ngaka teng Mary Christian Riang ngan le kai ka khat lai snam te ngan le kai ka lai kg ngan kai ka sub cadet ka sub junior te ngan le ngasa sning sai sning te ngamut asobang ban le kai Muay Thai mo iparu isobang bahal sport te ngan le kai mental lai snam sau snam ngan le kai jangan lawan le kai na Assam national but state level hasilong mau kemen sia isar ifun yang am tigas ni ong badan banyale kai world champion sama sia Thailand te yang ala sukmen sia ni ba pun Ime pas pergi kerjaan ni fi ya kerjaan bahagia sobang ya ada sport bahagia paru aduk mensia ipanyiru sobang bahagia nakaliang ka association kalapan payo ke jingai kuble yo menteri bal IMC miki bat lapan payo ke jing anut ban kan tiwi kini jai jing lakai kilo ong badang sian kat badang dan hakatrai Delhi kila du Jakarta bat kila phoni menteri bat tangkum tahi ulapan biang ki bandan ke Jakarta hamigile house dengan semnala ruban simpat bentai ki tournament hadin hadu arpuwei te hadin katai kitu kena belasya selek ya katai kepor ban lek simbentai ni ke world championship tengila bu biang no da selection trail ke ba artrik hadu lai trik hapo Delhi kabadairu hapo kaneka cross train fight club kabaran hapo Delhi kare club ke be tinglala ban pelong ya selection te kembali play menta kini kena jungi ke badan nrungut ke belai select ke belai play interview ru kentai ni argut
te kadai kata hi taman rei kai ke bangi ngisung ban onga kum no hikai wa hakani ka martial arts ngidon kam yi tis ki bun ba kum kering ngidon kam ya kering ngidon kam ki gloves ngidon kam ki kickpad ngidon kam punching bag ngidon kam sibun ki tiar bokhoi wat ki tiar ki gym ki badai ki ba long light bangin ra ban kam pen le i condition training ten ring i ba ngi na kaliang jungi ha kaliang ka mai thai teng i ba ya ke bidai nam ta physical training habdai physical wi khna kamon ngibiang namar bangang lawan dalde ban training po Thailand arjar khnyo lawan training Thailand nang ta arjar khandai lawan Thailand la simru kum monggon kum ke wei ki arts ki ong ba ki dei ki black belt te kat banga pagi sim ki Muay Thai ngi dei monggon tu monggon teng la yo ayu ang la dep ya ka gerding junga ka bodai khatsan monggon la bat nglayo ban bat ya kerdan astan grand master teng kermen limba ka jirap ka government limba ka jirap jung play terkendan ngatrai ngidang la ban sim susu training yanga ban ngila donru ki khna ke ba men hakani ka virtual khan grading teng lala ban ai grading ki khna kumba khat prangut ta hadu menta hapo megaliam ta gidon bat nga ngidon khandai ngut khat khandai ngut ki khna ki bala qualified ban simbi ban ai kelas pangga training ban Muay Thai bar kidon ru ki khna ki bala ban ai training ya ki ba ngal dep ai ki kuman sektor kita ki ba pendep tang hapo jonga hapo Meghalaya hapo ga ai grading manga kidon bispongut darangnya khain kemut ngiladon ki along qualified kut numala ngiladon kumba khat khna hapo arp nyungut ngiladon tai khna te gani ka jing leka jungi jong Muay Thai menta isem mengilap sungu yu play ba ngelayo benrung hapo ka Olympic rei kuma keren beneng ong ba ngimpat chimla yo ben itu da chemistry kalong ka dei tang na kam ta ka jing chien jong kerteng nyamar ka Muay Thai kam IU armature ku menchua ngi United Muay Thai armature Muay Thai Association India mentangi bet United Muay Thai Association India tilong ye pher tang UM we armature tang we dan renga try ba hapo kajing penya jung presiden ngin sayok klo ya kani ka recognition ka registration nang tai na po Delhi society ngatang siyo ya kata ngatry ka ministry nomor hapo ministry rukipan bangin submit ya kata registration ong ngatang siyo ya kata kamut ngin la yo ban yo ya ka jing itu recognition na ka Ministry of India of Sports teng try sibun ki games ki bangin la benrung tu school game ngidang yo jing tip menin ba ka Muay Thai klarung po school game Federation of India na tangin rungin sa rung sibon ki kum ki khelo India nang ta kum ka ha kbede ba kini ki kanika university college ki toru sibon ki ba ken kat ba ka badeng mun sibon sayo jing recognition te din ta dang dan kam sibon ki noi kai ba ngila ban pha lada ka ni school game ka dan kam sibon ki noi kai ba ki belong qualify nam ta ban hikai ya ki khna ka Muay Thai kam dei ba suk kum kui ki arts men le kai ban suk ban yo khan dari ka Muay Thai ka dei ka wei ka ba ka long disciplines ba ka ba dei ba ka wei ka long ka ba ka dei ru ka physically ka dei na po Thailand nang te bro ka wei ka prathai ka ba lang idon kam training ngam hab dei po Thailand kinum don chewei ru tadei ta kadau ba baro ki arts hapo bro ka wei ka prathai kumbang atip manga kemut kidon ka ba sispa sapu artli country ke bala athlete bat ka Muay Thai hadu menta tele se menta kila banang bon ngam tip ndai hadu kata ka tip junga hadu ka 19 championship ka bolong hau arja kha khandai hapo Bangkok